Shane por tlang em kane ka jaka ki dap ha da ki soh shu stem me sha sha lum ka ksiar. Oh, phi ïa itynnad ne kumno. Hato phi ïa dei na ki thaiñ Sohra. Te tang katne hi ki bym dei na thaiñ Sohra ruh phi lah ban ïohi bha hangne ba ka itynnad bha nangne na jrong. Sha ka kshaid Nohkalikai kumba phi ju ïa tip hi ba ka kshaid Nohkalikai ka dei ka jaka kaba pawnam bha. Em katei surok shatei shaneng katei. Katu ba ai ba don ki kali shatu ka dei ka katei ban leit sha. Hello paralok, pdiang sngewbha ïa phi pat, sa shisien pat ha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te mynta ka janmiet ngan leit peit kai sha shatei sha Ïew Sohra namar ba ka don ka building em kaba ki dang shu dep shna. Kam pat da slem hi dang shi snem tam tharai mynta. Te ïa mynta na ïa skip ïa kane ka video ngin ïa peit lang ryngkat bad phi ïa ka jingitynnad jong kane ka Sohra namar mynta ka janmiet em ba ka la long ka la rang ka bneng. Hynrei mynta pyrlyiur shane ka kham duna hi ka por ba ngin ïoh ban ïohi beit mo namar ba bun lyoh shane. Te kumba phi ju tip hi ba ka Sohra ka dei ka jaka jong ki tourism mo, ka jaka ba pawnam ha ka jaka jong ka pyrthei. Te phi lah ban ïohi ruh ha kane ka video ïa ka jingitynnad jong ka khamtam na thuna jrong lei ba ngan leit ring shibit. Te sngewbha nai skip kumba ong ïa phi. Sngewbha ban subscribe, ban like, ban share ruh kumjuh. Te ïa mynta khlem pynslem shuh ngin sa ïa continue pat ha jrong shibit. Te nga lah ban ring napoh ruh katto katne. Te sngewbha nai skip ma. Te ta. Te ha kane ka lad phi lah ban i ba ka don artylli ki ka surok ki lad. Katu kawei ban leit sha Shillong katu. Ka dei ka Sohra Shillong Road. Kane kawei ban leit sha Ïew. Sha Ïew Sohra na station neng. Ki ju pynlong shisien shi taïew. Ka Ïew Bah kein. Hynrei man la ka sngi hi ka ki ju don beit ki nongdie hangne. Te phi lah ban sakhi hi shibit. Ynda ngi la poi shatei. Peit katei ka dei ka Crescent Hotel. Kane ka dei ka Ïew Sohra kein, peit ani ka heh bha i building shane. Te nga mynta. Katu ka dei ka dukan ba heh bha tu dukan SL ma. Te mynta nangtei na jrong ngan leit shibit, peit katei ba thoh symbol ka Ïew Bah Sohra. Kane rung nangtei kein shibit, tei shi jrong. Kane ring pyni ïa phi. Peit ki kali shane, ani ki bun bha ka la heh bha. Mynta ka sngi kam dei ka sngi Ïew Bah Sohra ma. Ka sngi Ïew Bah Sohra ka dei la Monday. Te mynta ka janmiet kam dei ka sngi Ïew Bah Sohra. Te katu ka dei ka lynti ban kiew shatei sha jrong jong ka building. Te kitu ki dukan ruh hapoh khrum kitu. Te mynta ngin ïa rung shane shapoh. Te kitu ki maw lynti, peit kitu ki dukan tu ruh kiba die jaiñ die tiar kumtu. Peit ka dukan ka building hapoh khrum jong ka building la heh bha ka jaka peit. Peit itu i kong ma die jaiñ tu, te mynta ngin ïa kiew beit shatei sha jrong. Peit itu ki kudam ki dang khang imat ba ka dep kam dei ka sngi ïew imat. Peit itu ki kamra ki bun bha kiba khang. Mala wei ar lai. Lai mala de. Ground floor na the. Peit phi lah ban i ba ka la heh bha kane ka building ne ba ki dang shna ïa kane ka ïew ba kin shong ïew ki briew ne. Ka don kumba saw mala naduh na the na ground floor. Te mynta nga la poi ne ha jrong jong ka ïew ne. Te ïa mynta ngan on beit da ka back camera khnang ba phin ïohi bha. Namar da ka front camera em kan ïohi beit tang ïa ka dur jong nga mo. Te hi to mynta ngan on beit da ka rear camera beit. Da ka back. Phi lah ban i ba u dei u ka Ïew Bah Sohra, tu symbol jong ka Ïew Bah Sohra. Kane ka building sha jrong ka long madan bha peit. Sha rum ki dei ki the kiba die soh sha. Jaka die soh, die pait sha rum. Te shatu peit phi lah ban i te ki dukan ïu ïu shatu. Shatu te ki dukan heh beit shatu ba die beit na dong sha dong ki jaiñ ki ei ki ei tiar ei ei ki khaw ki extra shatu. Peit ka building ba heh bha. Shisharum pat ki dei ki stand ba ïeng ki taxi kamai mo. Peit kito ki phi lah ban i shibun bha ki kali. Dei ki kali kamai. Kato pat, kato symbol SBI ka dei ka bank, ka dei ka State Bank. Shisharum. Peit ani jingitynnad, peit jaka. Tang ba mynne por ba mih ngi nang thied em, por ba nga shong ha ïing, dang shong hapoh kali, ka dang shai bha ka bneng. Hynrei mynta pat ka la dum. Namar kumba phi ju tip hi ba ka Sohra hi ka dei ka jaka kaba jur slap. Namar ka shait ïaknieh bha bad ka Mawsynram mo, ban long ba nyngkong long ba ar kumta beit. Man la ka snem ki shait ïaknieh bha. Te mynta ruh phi lah ban sakhi, peit ki lyoh shatei shajrong. Shatu peit i ka long dum bha ka suiñ bneng. Hynrei mynne ngi ïohi ïa ka sngi ba ka dang khongoi ka sngi mo. Dien ba ngim ju ïohi sngi shuh. La shi taïew ar taïew mynta. Shisharum peit nga ong ïa phi ba ki dei ki jaka die soh shi. Peit ngan zoom malu mala. Peit kito ki soh. Shane por tlang em kane ka jaka ki dap bha da ki soh, shu stem beit sha shatei lum ka ksiar. Namar ki dei ki jaka ba ki die soh Niamtra shane. Kine ki jaka hangne em ki shait die ki soh kiba wanrah na ki shnong 16 shnong ne. Ki shnong Mawphu, kynthup ki Mawphu. Ter ter hi 16 shnong. Te nga ruh ngam da tip thikna ki jait shnong, hynrei ki kynthup beit 16 shnong. Hangto peit mynta namar ba ka dei ka aïom lyiur, ki don hi ki soh ba stem, tip ki wanrah na ei. Hynrei por tlang te hangne phi lah ban sakhi beit ba ki shu stem ïa kine ki jaka shane. Namar ki dei ki soh Niamtra. Te shaneng ka dei ka khlieh shnong shatei. Te ka don ruh kawei ka skul kaba la pawnam bha, baroh ngi ïa tip hi ba ka dei ka skul Ram. Ki bun bha kiba ju mih nangtei, ki khynnah kiba paw ba paw mo. Kiba stad ba stad. Te ki ju pynmih shibun bha ki khynnah man la ka snem. Te ngam tip mynta u snem de ki long kumno. Hynrei ki shait pynmih beit ki khynnah kiba tough ba tough mo. Ba pass bha beit ha ki exam class 12 matric kumta hi. Shatei sha, katu ka dei khlieh shnong dei. Katu khlieh shnong ïa shatu. Shane ki bun bha tower, nga tharai ka network ruh shane tip top. Mynta ruh ka ïoh 5G shane, ka tip top bha. Shane ruh ka dei ka ïew shane. Kane ki bun bha ki briew ha ka por sngi ïew. Hynrei mynta phim lah ban ïohi ïa ki briew namar ki don malu mala hi shatei sharum. Namar ba kam dei ka sngewbha Sohra mynta ka sngi. Te shatei sharum ba bun bha ki ïing ki shnong, shatei ka dei ka Marai. Ka dong Marai shatei. Te shatai pat, shatai phi lah ban ïohi shatai, peit ngan zoom mo. Shatai ka dei ka Mawmluh. Kumba phi ju ïa tip hi ba ka Mawmluh ka don ïa kawei ka factory cement. Ka dei kaba la pawnam, kaba la rim bha hapoh ka jylla ka jong ngi. Kaba ju pynmih bha ïa ka cement. Hynrei mynta pat ka la kam trei kam shuh mynta. Phi la ju tip, phi la ju ïohi hi ha ki media mo, ha ki YouTube channel jong, ha ki khubor. Ba shatei kam trei kam shuh mynta. Peit ngan zoom malu mala, phi dang ïohi hi katto katne. Kam da shai namar ba sha Sohra phi tip hi em ba ka dei kaba jaka kaba jur bha u slap bad u lyoh shane. Namar ba ka dei tad ka janmiet em. Ta ka daw phim lah ban ïohi bha. Shatei pat ka dei ka Saint John Boys, ka Saint John Boys mo. John Boys Girls ka don na. Shaphang ka diang, shaphang ka diang ka dei ka Saint John Boys. Shaphang ka mon pat ka dei ka Saint John Girls. Dei nangtu ka don sa tu ka ïing mani tu. Ka don ka ïing mani tu ba don tu diengphna phi lah ïohi tu ba heh. Tu ba ïing building tu ka dei ka Saint John. Ka don ka skul Saint John ryngkat bad ka ïing mani tu. Te kumba phi ju tip hi ba ka Saint John mynta u snem ruh ka dang pynmih ïa ki top mo, ki arngut ki top, kiba long top ha ka SSLC bad ka HSSLC. Shatei em, shatei sha jngai bha phi lah ban ïohi ïa ka NIT. Tang ba mynta phim lah ban ïohi namar ba ka dum bha ka lyoh shane em. Dei ka NIT Meghalaya shatei sharum. Ka jngai bha nangne. Peit ne hapoh ruh ka dei ka ïew hi kane, peit ka ïew Sohra ba heh bha. Peit shane phi lah ban ïohi ki tin, peit ki asap pathar em, namar ba shane phi lah tip hi. Kane ka dei hajrong jong ïing slep. Shatei sharum ka dang don biang ka. Hapoh ki dei sop da ka slep. Ne hajrong ki sop da ka tin. Shajrong jong ka slep. Te harum ruh ki don hi ki dukan. Mynta tharai ki don hi kiba die jaiñ die tiar ïa shatei sharum. Te shatei ka dei ka pdeng shnong mo. Ka dei pdeng shnong bro. Ka dei pdeng shnong Sohra shatei. Peit la heh bha ka jaka shatei. Katu ka dei ka ïing mani jong ki ei tharai ne. Ïing mani Presbyterian. Ïing mani Presbyterian dei. Te katu pat ka dei ka SBI Bank kumba batai phi mynne. Te kane ka bank em ka la shakri shisha ïa ki nong Sohra shane em, ka la La pynsuk shisha ïa ki nongsohra shane namar ba ka don artat ha syndah jong ka ïew. Ki briew ki ju, ki suk bha kan da wan die wan thied shane ki suk bha ban leit thep ban sei ïa ka pisa na poh ka bank. Namar ba ka don syndah bad ka ïew. Te sa kane shiliang pat kane hapoh kane ka slep em kaba phi lah ban ïohi ba ïaid thie. Katu em ka dei ka basa jong ki briew kiba na kylleng kylleng na ki thaiñ Ri War jong ka Ri Sohra. Ba kynthup ïa ki thaiñ 12 shnong bad ki lai shnong kiba ju shong ha kane ha por sngewbha. Ki don hi kiba shong ha bym dei sngew ruh tang ba mynta ka dei ka por lyiur em ki duna ki briew. Namar kin ïa wa ïoh jingdie na ei mo ban wan die namar ba ka jur bha ka slap. Hynrei sngew te ki sngew te ka full full beit ne ki dap da ki tympew da ki kwai da ki kiei ne. Ki leh ban ïohi ki itynnad bha namar ka por sngew. Te paralok peit phi, phi ïa sngewtynnad phi ïa itynnad ne kumno ïa ka Sohra. Namar ka dei ka baroh phi la ïa tip hi ba ka dei ka jaka kaba pawnam bha shane. Ki bun bha ki briew kiba paw ba paw ki mih na kane ka thaiñ Sohra jong ngi kum, ka dei ka shnong kaba rim bha ruh ha ka jylla jong ngi namar hangne em ki, hangne naduh ki missionary ruh ki ka dak ka thoh pule Khasi ruh ka mih nyngkong ha kane ka thaiñ Sohra jong ngi. Ka dei ka shnong Sawliang the, ka don ka skul kaba rim bha the. Kane ka dei ka, kane ka dei ha pdeng ïew Sohra kane. Shatei sharum ruh ka dei ka Nongsawlia ka kynthup ka dei hi ka Sohra. Kumba phi ju ïa tip ba ka dak thoh dak tar ka mih nangtei na poh Nongsawlia, ka dong Nongsawlia shatei. Ka ïing mane kaba la rim bha ruh ka don hangtei hi, ka ïing mane Presbyterian, ba ka skul ruh kaba la mynta ka la dap kumba 107, la jan dap 178 snem ei ei. Ka don hangtei hi ka dong Nongsawlia. Ka dei thaiñ Sohra hi, ka dei ka Sohra hi. Te kane pat ka dei ka sngi, ka ïew bah Sohra kane. Kane ka dei ka jaka ba ka ïew. Jaka pdeng ïew kane ka dei ka khlieh shnong tharai kane ka jaka. La ma bakla ka dei beit ka khlieh shnong ne. Te paralok sngewbha ban ïa comment, phi itynnad ne phi ïa long kumno ma ïa ka jaka shane ka long itynnad bha tang ba phlop mynta ka janmiet ngim lah leh ei namar ba ka dei ka por lyiur. Phim lah ban ïohi bha sha ki lum ki them shatai kiba itynnad kiba don da ki kshaid kiba ba itynnad. Namar ba ka dei ka por lyiur em phim lah ban ïohi ïa ki jaka ba itynnad ki kshaid ki shane kiba noh shatei sha ki them shatei ma. Namar phi tip hi jaka ba jur slap te ki bun bha ki kshaid namar ka jaka ruh ka long kaba long lum long them long riat beit shane. Ki bun bha ki kshaid ruh. Ki kshaid kiba shu mih tang por slap jur kumne ruh ki bun. Ki dei ki kshaid permanent ruh ki bun. Shatei em katei surok shatei shaneng katei. Katu ba don ki kali shatu ka dei ka. Katei ban leit sha Ram, na Ram ka leit sha ka kshaid Nohkalikai. Kumba phi ju ïa tip hi ba ka kshaid Nohkalikai ka dei ka jaka kaba pawnam bha baroh hi ngi ïa tip. Naduh ki briew kiba na kylleng ka pyrthei ruh ki tip hi ïa ka kshaid Nohkalikai. Te tang katne hi paralok ngin pynkut noh ïa kane ka video, sngewbha ban ïa share, ban ïa like bad comment, subscribe. Kumta ter ter sa comment ruh kumjuh. Phi ïa long kumno, phi ïa itynnad ne kumno. Hato phi ïa dei na ki thaiñ Sohra. Te tang katne hi ki bym dei na thaiñ Sohra ruh phi lah ban ïohi bha hangne ba ka itynnad bha nangne na jrong. Kane ka building kaba dang shu dep shna. Dep shna la mynta shi snem tam ei ei tharai, ngam da tip tip bha. Nga tharai la tam snem hi. Dang shu dep complete kein, hynrei ka jingsdang te ka la slem. La 4 snem 5 snem nga tharai. Te tang katne hi khublei shibun paralok ngin pynkut noh. Take care, tata, bye bye.